Kaseng hitu Riboy District hapo ka jingyalam je uban pen scam khana yor kom president bat ukeni nongrum secretary ba abor nongrum vice president bat ki dekot kilalek pen tietin hayeng UMLA ka omsning kum ka jingker siutia yaki MLA jongkari khasi ba kim dei ban chutia thai bat kuman hendrei ki dei ban kren AA ha ka baye dei ba ka jingyaki ba dawa ban pen thamai no yak reservation policy ha ka jilla ka hitu kilalek ban tur shayeng sa ajong UMLA ka omsning constituency u Dr Celestine Lingdo ban ker siutia ya bat ban pen kan maru ya ba dei ban sangap jar lani ban chuhun ya ka jinglong jingman jong ka reservation policy jong ka jilla kabala no shiliang hapdeng ka yo kam yo jam ki khasi bat ki garu Akatay ka jinglet ya kendu ya UMLA ka omsning constituency kinong yalam ka hito kim shemla yo ban kendu ya Dr Celestine Lingdo balalap ba ya ka kamera lakhang tala kinong yalam ka hito haringkat ki dekot kila penlong ya ka jingya perta slogan hakmat ka yeng jong UMLA bat ban pen kersiu tia ya UMLA kila tiet ru ya kitin ban pen kan mau ya UMLA ba kamlong manchule kuman ya kani ka kam kabala ktang shibun ya ki kun samla jong ka jilla ha ka bayar dai bat ka yo kam yo jam Islam Badan Islam Badan Islam Badan Nyipen Ram MBA Nyipen Ram MBA Nyipen Ram MBA Bakari Islam Badan Islam Nyipen Ram MBA Nyipen Ram MBA Hitokan yang Bakari Hitokan yang Bakari Hitokan yang Bakari Islam Badan Islam Badan Islam Badan Islam Badan Hitokan yang Bakari Hitokan yang Bakari Hitokan yang Bakari Nyipen Ram MBA Nyipen Ram MBA Nyipen Ram MBA Hitokan yang Bakari Hitokan yang Nuna kaliang jong ka hitori boy hadian bangilayo ya ka ega jing sya tangan jong iba arden menta la ka sni ka basan menta ka sni kata ka jing perkhat ka jong i kalong ba ka jing jing jar jong i katno isya na ka benta jong ka rikasi bat na benta kalawai jong ki khon ki jong i tingi ha kata ka jing so ka jong i bangidei ban yashan ngidei ban kershan lem ya ka ega jing yeng jong iba arden na benta ka hok jong kalawai jong ki khon khasi jong i niwan hang ni menta bangin Pinslow ya i Barden ya i Dr. Bom bain krenlem halor kani ka reservation policy namar bakata ka jing ya ka reservation policy kadang niai kat kum ka ba la peniai do konrat menta kalong ka jing le ano kum menen ka sni ka daw mi result matring buon ki balaya pas ba kilaya temen handrai lada kani ka reservation policy kan ya kani ka rukom katu ka jing kemen ka jongki kan sulong le ano lada kidon ki banang ki bala start hadian ru kin hap up ya kata kapor ba ka penyak ya ka reservation policy ka ba konrad ula penyak meta te hadian bangilawan hang ni hayung jong doktor bom menta kasni milap ba ka giat ka ple ingi kermen ba bangi ngej ba indon hapo hanrei entang ilawan hang ni pada khang tala ka yeng ka giat ka ple tingi rang ya phone ni hadian bangi iba kani kayeng ka mdan breu tu la phone yang ba idon sya Punjab ba idon kata ka training dan ngirong ikentu na kaliang kaseng du ba inkreni e kan halor kani ka reservation policy kanang ba kata ka kani ka jingsha sitem joi ba arden wala da marwi isya than na benta kari khasi jongi na benta kalawai ki khon jongi henrei lada ngingin susngap kanong ka ege ba susi bangi ngimden ban perkhat na benta kalawai ki kun kiti ni banjur bayaki life winget ki MLA bakin ya keren ke ni halor kan ka policy nomor lada kin susngap kalong ka ege ba susi nomor bangi kinong shong jong kari khasi jentia ngila jet yaki bakin ni syakmat bakin lei nomor kidi kinong thawan kin thaw ka an na benta pasuk kasan jongi ki nong shong penban lada ki susngap akane ka rukom kalong ka ege ba susi nomor baka ega jingjet ka jongi ngumshim na jet na benta ka jingmentoy shimet jongki hendrei ni jet na benta bakin yeng bakin kren bakin yasai na benta karibet gejaj benreu tingi kerpat ya baro ki MLA khasi bakin kene ege nyalor kane kanno ka jing susi thang ngi i barden menta ladan kata ka jing syatlan ila telot adu sansni ha ka jing don gini ki baru sma mo ki bela kamai ka kiri yuk so lada umbanja tang sismi lali sim dawai
penban ya kan ru krau barden ladi ru krau ba pe ya kani ba jai menru jongi mentau sansmi ukorat urosap kuman ya kani ke igi brokhai kalau sya ka ba pening ka ba penkthang lada ka ba kumbal akhir presiden jong ka central body jongi uang balada ngadrip ya ya barden kamut ki ba baro ki lai puingut ki ngadrip katai ka pening ka penkthang ngi ki kon sama jong kani ka dikasih bro kawai balada ki ni ki MLA bro khai kim nei kamut bangingin sa dan kawai ke jumut kadno ka jing ing ka mensem ka jongi bangin kuwa ba kata ka ik bro khai ka ba ibarden ro ilabu kamdi nak menta ka jimen tayo jing isimet mano ba ong ba namenta kata ka election bari kita ki politics party bro ki dankam ne ban le namenta ka election henry menta iyang namenta ka ribet jaj benriu nya keno yakini kita bro khai kalau ka basusi tang akan tu nang ni sakman bagi MLA kasih ke jangi kin ban bat kin perkat sami bah bakin tren na benta ka ribet jaj benriu khamtam ya kani ka policy ka bala dan ka bala kan kata si syai ke jing em jong ki kon bat kilawe ki kon ki kiti jongi alor kani ka jing slap ka jong ki kadang insu perkat ha ka jing long bro ka jongi baki gila yo bandrung hak sarkar lese ki piang ban kren balai kan kuslai na benta ka tang na benta ka jing mentoi ka jongki ha kani ka ba ka tenti ka ba kidan benta ha ka syuki kidi ban kani egen na benta ka ribe ka jaj benreu kumi doktor bom ngila yo ban yo phone ni iong insatel ni ya kani ka insakhat ya ki pajbaru ba insa ai kata ka jing pensyai lor kani ka police reservation policy ngiro ikentu kan ba in yale kat bala bin simkhia lai dan chanu ru tak ni kajing syak tangan hauto lak mo ban syak tangan laga in syak tangan in syong ba satu ka jaka ba idan henry nyale kan kat bala ba in be ban kren halor kani ka phang kajing titin ka jongi tamdi kata kajing titin ka ban ong no ban penrem ba o lale sniu henry kalau kajing pendit benriu kan ba kani kajing tit nak katin tenteng ni obat ya gi breu gi balik kam sniu ni titin kam tadi halor jong kata henry lada kimle ya bat kim kren ni na menta ka jai benriu la sergiam kan bat kita ki nong le sniu na menta ka riba jai benriu